ha Umeit yn pynlong ïa ka jingïakop khwai dohkha. Te khublei shibun ïa phi ki paralok rawon baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ki video notice khwai kane ka channel Nalari Entertainment. Te paralok mynta to ngin ïaid noh shakhmat. Ka fishing competition kaba yn pynïaid da ka Synrawblang Fishing Group. Ka jaka kan dei te hapoh Umeit, harum Damsait Khyndiat. Bad ka tarik kan dei ka 13 tarik mynta u bnai September 2025. Bad ka por sdang khwai kan long ka por 9 baje mynstep bad yn pynkut ka por 3 baje janmiet. Bad yn pynkhwai baroh san tylli ki pung. Bad ka dor jong ka tiket ka long tang 2000 tyngka shi ryngwiang uwei khwai. Bad u ban ïoh ïa ka prize kaba nyngkong eh ha kane ka jingïakop khwai dohkha hangne hapoh Umeit un ïoh 10 lak tyngka. Bad kaba ar un ïoh 10 lak tyngka. Kaba lai yn ai 4 lak. Kaba saw yn ai 2 lak. Kaba san yn ai 1 lak tyngka, kaba hynriew 1 lak tyngka, kaba hynñiew 1 lak, kaba phra 1 lak, kaba khyndai 1 lak, kaba 10 1 lak, kaba 11 1 lak, kaba 12 1 lak, kaba 13 1 lak, kaba 14 1 lak, kaba 15 1 lak, kaba 16 1 lak, kaba 17 1 lak, kaba 18 30,000, kaba 19 10,000 tyngka. Bad nalor kine ki prize ki dang don ruh sa ki consolation prize. Te mynta paralok rawon to ngin ïa leit sha ki consolation prize. Bad na ka consolation prize ki don haduh ka nombar kaba 20. Te kaba nombar kaba nyngkong ka long 5000 tyngka, kaba ar 5000, kaba lai 5000, kaba saw 5000, kaba san 5000, kaba hynriew 5000, kaba hynñiew 5000, ter ter haduh ka nombar kaba 20 ka long beit 5000 tyngka kawei kawei ka consolation prize. Bad yn theh dohkha 15 kwintal ha ka 5 tarik bnai ba khyndai 2025 ha ka por mynstep. Yn ym shim jingthew ïa ka kha silver carp ne ka kha hekhleh. Yn ym shah man psa jingbam katba ym pat dei ka por ban khwai. Yn buh jaka ha ka 12 tarik bnai ba khyndai 2025 da u temporary sticker ha ka por 2 baje janmiet. U temporary sticker un treikam tang hapoh ka 1 kynta. Yn die tiket lypa ha ka 12 tarik bnai ba khyndai 2025 ha ka por 2 baje janmiet. Shisien ba la dap ki prize ki rawon kim don hok shuh ban ujor. Ba lada phi dang kwah shuh shuh ïa ki jingtip kiba kham bniah, sngewbha sa call ha kine ki nombar ba la ai harum. Te khublei shibun paralok rawon, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video notice khwai.